Ka kashari POCSO Act ka nongbishar M K Lyngdoh ka rai set patok ïa u briew 10 snem kynthih halor ka jingthombor bad bat bor ïa ka khynnah kaba dang 10 snem ka rta. Ha ka kyrwoh u Superintendent of Police ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la ong ba ha ka 17 tarik u Naiwieng 2018 la ïoh pdiang ïa ka ejahar ha Rynjah Police Station ba u Jokitar Japang u la thombor da kaba jrong kti ïa ka khynnah kaba 10 snem. Halor kane la register ïa ka jingjia ha ka aiñ POCSO Act bad la kem ïa u Jokitar Japang 34 snem. Ha ka jingtohkit la set along lai bnai tam. Ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka kashari ka nongbishar M K Lyngdoh ka POCSO Act ka rai pynrem ïa u Jokitar Japang ban set patok 10 snem kynthih. Ïa kane ka kam la tohkit da ka heh pulit Lily D Sangma kaba don ha Sadar Police Station Shillong.